The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger. Zip fast 100% watt syakmat but Hadien. Blind view monitor. Kiway. Tek kum ki kaliram. Hagador ke bejam. Tak saupun riulak. Just wow. Hakaba khaddu ya ka hok la ai na ka Mukotduma jingsha Thombor ka Khynnah ka belajar khat Snem menshwa hakaba bosha ka dodon kti la lap bo la le kini ka kamsnil bot la sha rai Pynrem dak basha sat along Snem haka south ringunai lar arja arpun riu ka Kyrwoh na ka office USP ka East Khasi Hills district la ong bakade haka arpu pratarek unai lur arja khatsan kala don ka FIR hamadan rating police station haka balakenno ba webrio bekerteng u Abdul Saleh ula Thombor ka Khynnah Snem bat ya ka FIR la mudoi da ka kmi jong ka Khynnah la register Mukotduma hapo ka section Sanspa Henriu jong ka Indian Penal Code ringkat ka section bapra jong ka Protection of Children from Sexual Offences POCSO Act bat ka charge sheet la dap hau yong arjar khanriu bar ka arpu pratere unai tung arja arpunriu ka ni ka Mukotduma kala poi ka bakut haka ba ka POCSO Special Judge MK Lingdo kala rai Pynrem yo kudus Nakakam Thombor ukudos ulasha rai ban shasat along Snem ringkat kakuna arpo hajar tingka. Laong bo kudos uladap syong along lupa ar benai bat shisngi bat kumta un syong hadu ar Snem khandai benai bat arpo khandai sngi. Hadien pej bahagi kishap kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam badon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.